Shalom bad long ka jingsuk ïa phi baroh na U Trai Jisu Khrist, U Syiem jong ka jingsuk. Ngi don ha kane ka taïew jong ka jingkynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu Khrist, ïa kaba la rakhe ha ka pyrthei Khristan kum ka Christmas, ka sngi jong ka jingleh burom, ban kynmaw burom ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist sha ka pyrthei, ban shim bad ban phong ïa ka jinglong briew. Ngin ïa peit ban ïa bynta na ka ktien jong U Blei halor jong ka phang, kaei kaba pynlong ïa kane ka sngi jong ka jingwan long briew Jisu Khrist. Kaei ka daw kaba pynurlong ïa ka jingwan long briew U Trai Jisu Khrist sha ka pyrthei? Ka nongrim na ka ktien jong U Blei, shithi sha ki Galatia lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la U Khun, ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha ha ka hukum. Ka sngi jong ka jingwan long briew U Trai Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, la rakhe ïa ka kumba long kum ka Christmas. Wat la kane ka ktien kam shym don satia ha ka ktien U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka khlem ïathuh ruh ïa ka sngi ne ka tarik jong ka jingwan long briew U Jisu. Lymne kam shym la don ruh ka jingbthah ban rakhe pyndon burom ïa kane ka sngi. Hynrei ka long kaba dei ban ainguh ïa U Blei namar u la phah ïa la u jong U Khun ha ka jinglong rit ban pynim ïa ka pyrthei. Nga kwah ngin ïa peit ïa ki katto katne ki daw kiba pynurlong ïa ka jingwan long briew U Trai Jisu Khrist sha ka pyrthei. Ka daw kaba nyngkong eh, ngi la pule mynne Galatia, ka ïa kaba biang. Ha ka por kaba biang, ha ka por ka jong U Blei kaba mut, U Blei u la phah ïa la U Khun. Ngin ïa peit ka daw tynrai kaba nyngkong kaba pynurlong ïa kane ka jingwan long briew U Trai Jisu, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ïoannis lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16, kaba long ka mat pdeng eh jong ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist, ka mat pdeng eh jong ka kam ka jong U Blei ha ka pyrthei. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la U Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka daw tynrai kaba nyngkong kaba pynurlong ïa kane ka sngi jong ka jingwan long briew jong U Trai Jisu Khrist na bneng sha pyrthei, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba mut ïa ki jaitbynriew baroh kiba don ha ka pyrthei. Ba kane ka la pynlong ïa U Blei ba ha ka ïa kaba biang ba un phah ïa U Khun jong u sha kane ka pyrthei. Haleluya. Ainguh ïa U Blei namar ka jingïeit ka jong U Blei. Kane ka dei ka aïom ka por ban ainguh ïa U Blei namar ka jingïeit kaba khraw ka jong U Trai. Ïa nga bad ïa phi u la ïeit da ka jingïeit kaba bymjukut, bad um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka jingwan long briew ka jong U Jisu na bneng sha pyrthei ym dei ban pynleh pop ïa nga bad ïa phi, hynrei ban pynim, ban pyllait ïa nga bad ïa phi na ka pop, na ka jingïap, na ka jingtim. Na kata ka daw kane ka aïom, U Blei u kwah ban pynim shibun ki mynsiem ba kin kylla ba mut, ba kin pdiang ïa U Trai. U Blei u la ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. U kwah phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kylla kaba mut, pdiang ïa U Trai Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Kaba ar, kaei kaba pynurlong ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu sha ka pyrthei? Ki dei ki nongrah khubor kiba riewblei, ki godly messengers. Ki nongrah khubor ba riewblei, kaba mut ki nongïathuhlypa. U Blei u la dep pynpaw ha ki shakri jong U Blei kiba ïeng ha khmat jong U Blei, kiba duwai, kiba ïam na ka bynta ka ri, na ka bynta ka pyrthei. Bad U Blei u pynpaw ha ki ïa ka jingthmu ka jong u. Ngi shem ha ka shithi kaba ar jong u Petros, lynnong banyngkong, dkhot 21. Namar ym da kamon u briew la wan ka jingïathuhlypa mynno mynno ruh, hynrei ki briew ki la kren na U Blei keiñ haba la pynkhih ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ki don kine ki nongrah khubor ba riewblei ïa kiba la tip kum ki nongïathuhlypa, kiba ïaid bad U Blei. Ki la ïoh kem ïa ka jingthmu jong U Blei man ba ki ïeng ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. U Blei u la pynpaw, u la ïathuh ïa ki ka jingthmu kaba bymjukut ka jong u. Uwei na kita u Isaïah u ïathuhlypa ha ka lynnong kaba 7 dkhot ba 14, ba ka theisotti kan sa pun khun, kan sa kha ïa u khun, sa khot ïa ka kyrteng jong u Immanuel. U ïathuhlypa ruh ïa ka jingkha bad ka jingtreikam ka jong u Jisu Khrist kum u Messaïah, kum u Nongpynim. Ha ka kitab Isaïah 9 lynnong, dkhot ba nyngkong ter ter haduh dkhot kaba 7, dkhot ba 6 u ong: Hangto ha ngi la kha ïa u khun. Ha ngi la kha ïa u khun. Bad ka jingsynshar ka long ha ka tyrpeng ka jong u, sa pule da lade. U don sa uwei u shakri jong U Blei, u nongrah khubor, u Maika lane u Mika. U ïathuhlypa ïa ka jingkha ïa u Jisu ha Bethlehem Judah, ha Bethlehem Ephrathah. Mika lynnong ba 5, dkhot kaba 2 haduh ba 5, sa pule. Kine ki shakri U Trai kiba long ki nongïathuhlypa ki long ki nongrah khubor shuwa ka por, khnang ba ki briew kin tip ban pynkhreh. Kine ki nongïathuhlypa ki long kum ka sharak. Kine ki jingïathuhlypa ki long kum ka sharak ha ka jaka kaba dum, ban pynshai ïa ngi khnang ba ngin ym jah lynti. Ainguh ïa U Blei namar ki khubor jong ki nongïathuhlypa. Ki khubor jong ka jingïathuhlypa ki long kum ka sharak ha ka jaka kaba dum, ba ngin tip ïa ka por bad ka aïom ba ngin ïoh jingshai. Haleluia. Ngi ruh ngi im ha kine ki sngi jong ka jingpyndep ïa kiba bun ki jingïathuhlypa jong ka Baibl. Ainguh ïa U Blei hapdeng ka pyrthei jong u snem 2020 ba ngi la ïaid lynti. Shibun ka jingjia kaba jia, hynrei ha kaba sngewthuh ïa ka por ka aïom, ka dei ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Haleluia. Kawei pat kaba lai kaba pynurlong ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu Khrist ki dei ki godly intercessors, ki nongduwai ïasaid kiba riewblei. U Blei u ong ha ka kitab Jeremiah, nga la buh, ha kitab jong Isaïah, nga la buh ki nongap kin ym sngap jar mynsngi lane mynmiet. Phi ki nongpynkynmaw jong U Trai, wat shong thait. Ki nongduwai ïasaid ki dei ki nongpynkynmaw ha khmat jong U Blei ka ktien, ban duwai ban ïasaid katkum ka ktien jong U Blei. Isaïah 62, ka dkhot 6 bad 7. Ki nongduwai ïasaid ki long kum ki nongpynkynmaw, ki nongpynkhreh lynti namar ka jingpyndep jong U Trai ïa ka jingthmu jong u ha ka pyrthei. U Simeon bad ka Anna nalor kiwei pat ki long ki nongsaiñdur ka jingjia ha ka ri Israel da ka jingduwai jong ki. Kumba ki duwai ban ap kyrmen ka wan urlong shisha. Ka jingduwai ïasaid jong ki ka wanrah jingkylla. Ki nongduwai ki duwai ban ap kyrmen ba U Blei un phah noh ïa u Messaïah ha kato ka por. Ki duwai katkum ka ktien jong U Trai, Trai me la kular ban phah ïa u Messaïah, phah noh. Me kular ban phah ïa u nongpynim, u nongsynshar, phah noh. Pyndep noh ïa ka ktien jong me. Ym don ba tip ïa ka jingshakri barieh jong ki kiba don ka jingïasnoh bad ka jingthmu ka jong U Blei. Ki nongduwai ïasaid, ka jingshakri barieh jong ki ka don ka jingïasnoh bad ka jingthmu jong U Blei. Ki dei ki history maker, ki nongthaw history. Ha ki khohsiew ryngkat bad ki ummat ki duwai dem diap, ki shah jingit haduh ba U Blei un da pyndep ïa ka jingthmu. Sa pule Gospel Lukas 2 lynnong, dkhot 25 haduh 32, shaphang u Simeon. Une u briew la pynpaw da u Mynsiem Bakhuid ba un ym ïohi ka jingïap lymda u ïohi u nongpynim Messaïah. U ap kyrmen, u duwai ïa ka jingwan u Messaïah. Ka don sa kawei ka briew ka nongduwai, ka Anna. Sa pule ha kato ka Gospel Lukas 2 lynnong, dkhot 36, 38. Sa kawei ngin peit. Ainguh ïa U Blei namar ki nongduwai ïasaid. Sa kawei kaba saw, ki don ki godly instruments, ki atiar kiba riewblei. Haleluia. Ha ka shithi kaba ar jong u Paul sha u Timothi lynnong ba 2 dkhot ba 21. Namar kata lada u briew un pynkhuid ïa lade na kine, na kiei kiei ba tngit jakhlia jong u, un pynkhuid beit kata, un long ka pliang kaba don burom, vessel of honor, ba la pynkyntang khuid bad ba bit ïa ka kam u Kynrad, haba la pynkhreh ïa u ïa ka jingleh babha baroh. Shuwa ba U Blei un pyndep ïa kano kano ka kam ha ka pyrthei, u wad ïa ki briew kiban long ki atiar kiba bit nam na ka bynta ka kam jong u. U Blei u la shem ïa u Joseph bad ka Mary ki briew kiba riewblei, ki briew kiba hok, kiba beit, kiba khuid, kiba sngur, ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ban wallam ïa u nongpynim sha kane ka pyrthei. U Joseph u dei u briew ba hok, katba ka Mary pat ka dei ka samla sotti kaba pynkyntang khuid ïa lade ryngkat bad ka jingkhmih lynti ba U Blei un pyndonkam ïa ka. Na kata ka daw U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka Mary kaba la dei ban teh ktien bad u Joseph ba kan sa pun khun, kan sa kha ïa u khun, sa khot kyrteng u Jisu. Ka la lyngngoh ka Mary namar ka dang shu ïateh ktien bad u Joseph kumno ka lah ban urlong. Ba u angel u pynshai ba ka bor uba khlieh tam, ka bor u Mynsiem kan wan ha ka, kan kah sngew ba utai ba pun un long na U Blei. Ka Mary hadien ba ka la ïoh ïa ka jingshai ka ong, ai kan long ha nga katkum ka ktien jong me. Ka dei ka samla kaba kwah ban leh ka mon jong U Blei, ban pynkohnguh ïa ka ktien jong U Blei. U Joseph hadien ba u la lap ba ka Mary ka la pun khun, khlem pat don ka jingshongkha shaman, u la mut ban pyllait noh jar jar, kaba u dang shong pyrkhat. Ha ka miet U Blei u la kren ha u. U Joseph um dei u samla uba rai mukmak, rai kyrkieh, rai bam jakhluit. Hynrei u dei uba shah ban shim rai, u da pyrkhat, u duwai. Bad U Blei u wan mih paw ban ai ka jingbthah kaba donkam ban shim ïa ka Mary. Haleluia. Namar ine i ba pun i dei na U Blei ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa u Isaïah ba ka theisotti kan pun khun. Ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Blei ki don ki atiar, ki instrument kiba riewblei. Kiba riewblei, kiba la pynkyntang khuid. Kiba ong Trai pyndonkam ïa nga, nga pynkyntang, nga pynkyrpang ïa lade sha me shim. Ainguh ïa U Trai namar jong phi kiba thrang ba U Blei un pyndonkam kum ka Mary, kum u Joseph. Kaba san kaei ka daw kaba pynurlong ïa ka jingwan long briew U Jisu. Kaba san ka dei ka jingpynkohnguh jong U Trai Jisu hi. Ha ka shithi jong u Paul sha Philippi lynnong ba 2, ka dkhot ba 5 ba 8, to ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu, uba haba u long ha ka dur U Blei um shym la ñiew eh ïa ka ban bat long ban ryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsudai lade, u la shim ïa ka dur mraw. U la jia long ka jingsyriem ki briew, u la shem ïa u ha ka rukom jong u briew, u la leh rit ïa lade, haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, ka jingïap ka diengphna keiñ. U Jisu Khrist u la hiar na ka kyrdan jinglong Blei ban shim ka jinglong briew, ban pynrit, ban pynsudai, ban pynthylli, haduh ban da shah ïap shen na ka diengphna. Ka jingpynkohnguh ka jong U Trai Jisu Khrist ka long ka daw ba kaba pynurlong ïa ka jingwan long briew jong u sha ka pyrthei, ban pyndep ïa kane ka kam kaba khraw, ka mission. Ban wad, ban pynim kiba la jah noh, ban pyndep ïa ka kam kaba khraw ruh, ka jingïap ha ka diengphna namar ka pop jong ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Haleluya. Kaba pynurlong ha ka por, ka samoi ka jong U Blei, ka jingwan long briew U Jisu Khrist sha ka pyrthei. Kaba nyngkong kaba la ong naba sdang ka jingpynkynmaw ka dei ka jingïeit ba ka jong U Trai. Ka godly love. Kaba ar, ki nongrah khubor kiba riewblei, godly messengers, ki nongïathuhlypa. Kaba lai ka dei ki godly intercessor, ki nongduwai ïasaid kiba riewblei, kiba sngewthuh ka por, ka samoi, ka aïom, kiba rung sha ka jingduwai. Kaba saw ki godly instruments, ki atiar kiba riewblei, Joseph, Mary. Bad kaba san, ka jingpynkohnguh ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingpyndem, ka godly fear kaba don ha U Jisu Khrist. Ka jingsheptieng ba riewblei ha U Trai Jisu, ba la pynkohnguh ban wan ban pyndep ïa ka mission ka jong U Blei sha kane ka pyrthei. Ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh. Nga ai khublei Christmas ïa phi baroh ha kane ka taïew. Ba ngi nang don ka mission, ka kam jong U Blei ban pyndep ha kane ka pyrthei. U Blei u wad, oi, ka jingïeit, U Blei u ïeit ïa ka pyrthei. Bad U Blei u wad ïa ki briew. Ki nongrah khubor kiba riewblei ha kine ki sngi u wad ïa ki briew. Ki nongduwai kiba riewblei, ki atiar kiba la jied, kiba kynsai ka jong U Blei, kiba la pynkyntang khuid sha U Trai. U Blei u wad ïa ki briew kiban pynkohnguh kum U Jisu ban leh ïa ka mon jong U Trai. Haleluya. Ai ba kane ka taïew ka aïom, kane ka aïom ba U Blei un nang trei ka jingim jong phi ban rung sha ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Haleluya. Nga khublei ïa phi ha ka kyrteng jong U Trai Jisu. Nga khublei Christmas da ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kumba khublei ka Mary ïa ka Elizabeth, ka ïoh mad da ka jingpynshlur U Mynsiem Bakhuid bad ka ïathuhlypa. Haleluya. Pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Rung sha ka aïom treikam kaba thymmai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. U Trai un pyndonkam ïa phi ban pyndep ïa ka mission ka jong U Trai. Ym tang ban shu leh rong phong ha kane ka taïew ban kynmaw ka jingwan long briew U Jisu. Hynrei ban rung sha ka jingtrei ka jong U Blei, ban pyndep ïa ka jingthmu, ka plan ka jong U Trai. Nga kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor, kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist, U Khun jong U Blei. Na ka bynta ka burom jong U Blei nga kyrkhu ïa phi. Haleluya. Haleluya. To phin long kiba la kyrkhu ki jong U Trai ha ka kyrteng U Jisu. Amen.